Kani-kani ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pulidi ka san le jana ki mat bakong san jong ka khubor. Mentagasi on pin benahi ka tarik ban penlong ya ka benta baar jong ka Lok Sabha election na ka benta pratali ki parliamentary constituency hakari. Arpunya utli ki IT app bat ki system on pentre kam ka election commission kari India ha ki election Lok Sabha ki banlong shen hari hakari. Uba Vincent H. Palau barius pak tam na pedengki Rio San Perthei ha Meghalaya. Uba Robert June Kharjarin ba ka kong amperin lengdo ki bedang don ha pedengki mokot duma kam be an persai ki. Bat la rakhi ka World TB Day da ka phang pedeng hooi ngila ban penkut no ya ka jingpang TB. Ki khubor ki babnya. Ya ka tarik penlong election ha ka benta ka baar jong ka election jit no mi khmat sha ka Lok Sabha on pen bena menta ka sngi ha ka ba ki election kinlong na ka benta pratli ki Lok Sabha seat na ki khat artli ki jilla bat ki union territory lembat ka wei ka seat jong ka outer Manipur ki pratli ki Lok Sabha constituency ki beni shimenta ha ka benta ka baar jong ka Lok Sabha election ki kinthop ya arputli ha Kerala khatsautli ha Karnataka Khalaitli ha Rajasthan, Marpratli ha Uttar Pradesh bat Maharashtra, Newtli ha Madhya Pradesh, Marsantli ha Assam bat Bihar, Marlaitli ha West Bengal bat Chhattisgarh, bat Markaway ha Manipur, Tripura bat Jammu Kashmir. Ka Election Commission kan pentri kam ya ka budging start technology bat ar Newtli ki IT app bat ki system ha ki election ki banwan. Ka jingpun kam ya ka teknologi limba ki app bat ki portal kala pensuk ya ki jingpun telun ya ki company election na ka benta ki kertong ki patba bat ru ki nong penya ya ki kam election ki bakmi bnya bat pit perman ya ka jingya ka kam baro ha ka bai day ba ki election kat kum ka kai phot ka bala penmi la ong ba lengba ka online suvidha portal ki kertong ki thap kerteng bat ki le ya ki affidavit Limba ka portal ki kertong ki laru ban pendan kam ha ka bapan jing bet ban penlong ki jing yalang pat ba ki rally bat ki wei ka online suvidha portal ka penti kenaru ya ka jing tre kam ka level playing field first in first out limba ka voter helpline app kata ka VHA ki pat ba ki la ban apply ya ki form online ki la ban petru ban yo jing tip babnya ahlor ka jakat have vote ka jangki bat kila ru ban download ya ki e-epic election photo identity card kat bai ka si visual app la pentri kam na ka banta ban le ya ki recording ban ai khubor bat ban penbet ya ki jing pen kheng kendon u vice president ka BJP u balong ru CM barem jo ka GHADC u dipol marak Ubala ino ya kaseng BJP arsi menshwa ulalit pai ban peniso eladi bat kaseng NPP hakasi balang. Udipul marak ula peniso eladi bat kaseng BJP hak arpu prateri unai wing jo usnem arhajar arpulai balala bat menta ula ino kaseng BJP hadin bat kaseng BJP kala ajeng kersyan ya ka kertong kaseng NPP ka agatha sangma. Udipul marak ula penpau da kebaong bakam dan jingi per setia ka jing ino ka jong ui ka seng BJP ban penyeso pat sya ka NPP haba ka BJP kay trilang bat ka NPP ha ka election Lok Sabha ka banwan na ka benta ka syuki MP natura ka field office jong ka Central Bureau of Communication nong ston ka bahapo ka tanat information and broadcasting jong ka Sarkar India kala penlong ya ka outreach program halor ka systematic voters education and electoral participation ka balaktip ka SVIP Hanong Ston College da ka jingitray lang bat ka tanat penya election bat ka office deputy commissioner jong ka West Khasi district jong ka Sarkar Meghalaya ukong san ha ka program ulalong u EDC jong ka West Khasi district uba age kerwot thaba bar haba ajeng kren ha ka lempong ulong ba ka jingnang jingtip bar ka jingisim menta jo kinong thap vote kilong ka benta ba kongsan ha ka jing tre kam jong ka sinshar pat ba bar lokdo ru halo ka jingdan kam ban snguthu ya ka dor jong ka jingisim menta ha ka ba thap vote kham tam ha pdeng ki samla
Ukongsan lo kentu ya baru ki bela dan kerteng ha ka thop kerteng ki nong thep vote bakin shim ya la ka benta ha ka election ka ban nong sen ban jit ki nong mi khmat ka lok sabha ha ka khat kan dai tre ye yong 8,800 ha Meghalaya kani ka khubor ka wan chapi na ka Akashvani Shillong kurtong ka sen Congress ubalong ru MP ka Lok Sabha na ka Shillong Parliamentary Constituency uba Vincent H. Pala udang yay bat ya ka nam kum unong sign per thai berius pa tam ha Meghalaya ukurtong ka Regional Democratic Alliance RDA uba Robert June Kharja Ren ulong ukurtong uba R hadin ka kong amprin lang do ki berang don ha ka jingile mo ko duma criminal case persya yaki Katkum ka affidavit jong uba Vincent H. Pala ubalong ru President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee lembat ka kurim ko jong kidon ni jingdan jing em ki besong dor palat sispa klur tengka ka jinghen kelum ya ka dor jong kitiar bat kiwe jingdan jing em uba Pala lat no ki jaka puta bat ki jing kisem kalong siklur san kundai lak ar punyo hajar saus pak khat ar tengka bat ki jong ko kurim jong kilong khandai pui lak san pho hajar ar spa khat new tengka uba Pala udon ni ka bajikti Rolex ka basong dor pralak tengka South ligi iPhone ki basong dor saulak tengka udon ru ya ka wei ka sulai 0.38 revolver ka basong dor nriu lak tengka bat ka wei ka sulai double barrel ka basong dor san pho hajar tengka ka All India Trinamool Congress kalong ka seng sign perthai ka balai ka ban peniang kertong na ka benta ka tura Lok Sabha seat ha ka ba uzenit sangma ubalong ukurtong ka EITC ulathap kerteng bani khun ha ka election ka ban wan hakmat returning officer Jagdish Chelani ha tura nen kesngi uzenit sangma ubalong menteri berem jog sarkar Meghalaya baru MLA ka rang sakona unia khun persya ya ka MP ketura ka agatha ke sangma ka bana ka seng NPP ya ukurtong ka seng Congress usaleng e sangma bat ya ukurtong Tlemseng ulaban CH Marak Uzen sangma ha ka jinglet thap kerteng ka jong la sandan lang do men jong balong ru menteri rang ba barem ka jela mukul sangma ki MLA ka TMC ka rupa Marak bat Mazinur Khasi kata na Dadengre bat na Raja Bala ki MDC na ka Garo Hills Autonomous District Council rangkat lang ru bat kinong sign per thai barem bat kinong elam jong ka Trinamool Congress ha ka jing rakhe ka World TB Day ka balong ka speaker pang ban rakhe ka jing pang TB ha satla ka perthai ka Good Samaritan School ha Beta Singh Block jong ka Ampati ha Southwest Garhwals District kala penlong ka National Tuberculosis Elimination Program halor ka phang pedeng hooi ngila ban penkut no ya ka jing pang TB ka thong ka bala penlong ya ka te program ka long ban ai jing te pat ba ban shemi sin jam ha ka barat ding khong ya ka jing pang TB Hapok kesatri jong ke National Health Mission kati kelempung kala penmi ke sursawa ke baong ke tuberculosis kan rem kari kan job. Kinang simenta bat baro ke belawan sa kati kelempung kila yatay kren la batay lang ba ke jong penidur bat ke jong ajing hikay hakaliang kathok ke puli kiwa banjur halor ke jong kongsan jong ke jong yo jong tip ke bakloy halor ke jong dan ke jong pang TB hakamen kajat jong sumar kajing buat nanti iki kendon yada bat kajing sim bentalang ha ka senong ka thau ha kajing ile persya kajing pang TB kumsi benta ka senjam banile persya kajing pang TB la sim jing kularu da ki babon na ki benta ba per jo kajing trekam ba ken le ya la ka jom ka benta ya kajing le niam kurku ya ka umpriang sacrament ka bala tip kum ka chrism mask la penyat bat lam kmat do bishop ketura Andrew R. Marak bat auxiliary bishop jong ketura CJ Jose ha ka jannet jong ke siba R menta kata yo ha ka balai don rangkat lang kiling do niam na kitan bat ki diocese repair ha cathedral church ha ka jing le niam ke bakerpang ha ka te ka mas kerku bishop la pen kentang ya ka chrism bakut bat kerku ya kiwe ki umpniang ki balong ko wen ki benta ba kongsan ka ba pen pa ki jong long do jong bishop bat la sim bakalong ka dak jong ka jing te bajan ha pedeng kiling do niam bat utrai kat tu ni ka khubor klakut ka belawan shapina ka Akashvani Shillong ha ka por prabaji ni so pat pa ka Delhi station na ka benta ki khubor ki banwan na ka नमस्कार आकाशवाणी
से प्रस्तुत है समाचार प्रभात।